Hakan ni si mentang dan hang ni lat jong kan ni Shillong Press Club hakaba kit khot jong seng HYC kila ya poilang hakan ni ka mentang step namar bagi la yo lum jingtip ba ha posibeji mentang si kin wan kit khot jong ki seng nyam Hindu ki ba wan na ka mainland India ban ai ya kata ka press conference haki te hadin de jingyo jingtip ya kata nak kalian jong ki seng HYC lawan lang hakan ni ka caka de se kena men pa ke protes ke jongki handrai menta namar kadang sedang yang 4 la bantip ke ga ban long siben te nang ai pe ya kan video isu sebenarnya kerani film tu ong mod halor pada mesti dengan kerani umene di suman dalam hi sita Ong yang mentah ti mau tahu bahaya jengki rompat boy, dengan cancel no press conference. Dah, next time dengan siapa juga. Okay. Em ni ke jingwan ke jongi ro ke dehat luar bangi yo jingtip bekinwan. An ngila follow yaki mentah ki arlai tri state trong north east ke juk ke penhun ke beli Arunachal ke beli Chanagala. Ke jingtmu ke jongki ke long penbena mentah ke sengi bukan don ke rally nam tawan khang bam do mesin all ta. Kadang ni wan. Arterik ki mot bolong ta kadang. Temele ke jingtmu ke jongi ke long bonwan ban keren iki ban keli iki de kimwan temele ndri. Kali yang jongi tu kajing persat dengan saya keren pada ki press kayak gimana pak pada government dukung jo. Kalau sibuk ni kelamuan hang ni ban persat ke press club mung siman. Kawan ban kenduk ya gini ki bawaan mah. Am dei bandan ke jengas tu baklap ring jongi. Nama mentalung ni lah cancel bagi press conference. Okey dah. The next time lagi penyubat dengan okey. Dah. Boleh sibuk. Mah. Singi adon ringkat bat i presiden jong ka HYC baroi fisung kumno halo kene ka jing temu ka jong ta seng ban wan ban ai press conference hakane si kumbang ong ka jing temu jong kini gibriu hadin mengilak bud din mentala katu kan ni benai bekila alet yakiwe pat ki jela jong ka take than chate lam ingi ka jing temu ka jong ki kalong ban wan ra ya kata ka policy la ne kata ka jing pen bana po baru ko giri India bangim dei syuk ban bam dok mesi bat bangi dei ban nget ba ka masi ka dei ka belei la ne ka dei kami ke jongi te kum kinong song jong jala Meghalaya ngim so ya hab ya kata baru ngitip ke jala Meghalaya majority nang ngi bam ke do mesi ba mdi tang mangim bam ngi so thu ro ba ka de gawe ni kilat ki ba ai kam ai jam ya ki babun ki perdo persnam ki jongi bat ka ba ar kalong ba kum ka jai benring ngi ken ba email ni email ni para kan thei ki jong ngi bu e ki ha ka kerdan ka ba hajrong ngim penyareng kat e ki bat ka masi la ne bat ki so te ka jing ngi oi ka press statement ka jong ki ka ba ki lek keleng gi ong ba ka India ka de mani ya ka masi gum kata ka belai lane ka dei ban ken ba ka dei kami ka jongi bat bangim dei syuk ban penyap ya ki masi ti ya kata ngim la ban penyang kata ka dei jing temu ka jongi ban wan ha ka ni ka caka jing sha ka jing temu ban ya kendo ikini gibrio ten rei kim sim lawan ngi kwa ban kren ka basai pat ekum kini ki jing mo jing perkhat lane ka sain perkhat kam dei ban wan ha ka ni ka jala ka jongi namar kuma ka long hi ka jala ka jongi ngila im menta de ki pau de ki spa tli ki snam ka ba ngi download ya borok ke jat niam ka barok abang barok kemut barok kejat niam ki jinget barok khat ki don hang ni tingim don kata ka jinget super niam ne ladakum kini ki kenhuan pat kiwan ban wan ra ya ini sain perkhat ibong mangim dei syuk ban bam dok mesti ngidei ban nget ya kata ka jinget ka jongki te kami hap ka bagum kata kala ban wan ra ban ya ka jing ya kulmar apa deng jongi bat ki we pat ki jat niam ki bedan apok ka jala ka jongi kum kini ki la ban yalam sya kata ka ban yalam sya kata ka benta le si ka ba ki bor ki bedan ka bor ki la ban pen kala wat constitution jo kari India ro tengi ngim kwa ban poi to put namar kanil si ka de ka plan la ne ka but ka jongki balamba ka jing pelong kini kijam program ha India hi bro kowe dan dakawi ka sur kin ra shi kita gibor ban ong ba pasno ya ka an lane pen banano ya ka an ba hapor India bro kowe ngim sha shuban bam do masi bat baka masi ngi de ban mani ya ka muta ka blei lane kum kita ka kemiti ngi so ba shwa ban poi kita ke ka jala Meghalaya jongi kam de ngi de ban pen pau ka jing persha jongi na kalyang ka jong ka sing hadin ba menta ka sngi gila pen bana kum ba ka long hi ngin ap ya ka po le si yo ki pen bana ba kin long la sha ni long la shi ngin re ka message ka jongi gre ba clear ka rally hi kim de ban pelong ya kum kita ke jai rally tilada ki pelong pat ngin siapa ke bangi de ban le